Roy try. Roy try. Roy try. Tôi này cái jing tap ti cái jam show try. Thì hàng bên kong ngi ai ngủ yêu play na cái bên ta cái step và ngi yo bên long cái jing sings nem thamai thì hỏi ngalabu ka do nuan ba ngalap kre hiru ka kubor han rai ka mensim ka jong ublay pat ka klem sha inga bangan kren da kubor ka bangalabu jing tmu ban kren nam ta uni usnem thamai han rai ubu da ka bangan yo ban ai ka jing sneng ka jing kuntu hau ni usnem thamai te shuwa bangan let chatang akwa bangan ai kublay snem thamai pi baro ki ba don ringkat ban ngi hang ni bat kum ju ru hi nong pet ki ba ju pet tang ba ka YouTube channel te usnem thamai basuk ubakmen ya kita ki badai hok ban yo kita ka jing suk bat kita ka jing kemen te baleng ong kumta namar ba man la usnem na do usnem ubang alas dang ban itho yo blay te ngala ju yo sngo bon ba kini ki nong yo thu lupa ki ba bon pa ki ba ngaju yo sngo ba ki she yo thu lupa shapang usnem ki yo thu ki ong ne usnem ude usnem bas neu ni ki bas neu tam onom dan ai kan long ka batar khong bat kan long kamta te don pat ki pala yo thu lupa ki ong ne usnem long usnem bala kor khu usnem ubabha usnem bolong kamta te don pat ki bayat ho shipon kita la ka jong ka jing ho ka jong ki hanre ke ai pat ka ba ublay udon ban ong hanga bat uju ong yanga ba ka ne ka jing yat ho lupa ka ba pha phan yat ho kanam long tang nado utu usnem ubangala priang ya u hanre kan long kat basa ka jing em ka jonga pakata ka jing yat ho lupa ka ba ublay u yat ho lupa shapang usnem u yat ho lupa u ong ba kat kum ki kam ki bangi le ladangi la em hi ka jing em ka ba pensngo bha yo blay ka ba mod ba hapreng kan nam sneu ru ka mod ngin nam dan kam man kordo ai ru te wat hapreng usnem u ba bha u badap krahai ru lese ngan shu ai example ngan shu ai nuksa ka karep karyang ka bha ka mai ka ji ka bha te hen raya kita ki bom ye ju blay kadon ke jing le kadon ke jing jinjar kadon ke jing pang kadon ke jing shitam kadon ke jing bom shong sok shong san hapdeng ka lok bat ulok hapdeng ki khon hapdeng ke shnong ka thau bat kum ta ter ba kata kala kala long kasnem snew ya kita ki bom ye ju blay te la da phi kwa ba usnem bowan ha ka jing em ka jong phi unlong uba bha na do ka ba ublay ula pen em ye phi te em ka jing em ka pen sngo bhayo play lada pinang ban em ka jing em ka pen sngo bhayo play pindap tip ya kan ne ba da shisha haba ublay ula thau ne em ula thau ya ka sngi nadu ka sngi ka paning kong hadu ka sngi ka bahan riu ka bahan yo ula shong thaj ngani tho ye phi ba u khlem ye tho re ba o ye ka sngi ka baning kong ngala thau bha te ka sngi ka ba ar ngala thau sniu te ka sngi ka ba lai ngala thau bha te ka sngi ka ba saw ngala thau sniu ka ting ka jong ublay ka khlem ye tho kum ta han re ula thau bha ya ka wei pa ka wei ka sngi kamut ublay ha ba ubo yangi ha ka ka perthai u khlem bo ya uta usnem u ba sniu labo ya ka sngi ka basniu nakabanta ki kam ki basniu ki jongi na markom ba ngi ben kumta hi ngi haban od kata ngi don kam bangin ken mau kata ngi don kam ban tip ya kata balada phibet da uso jau kum no kan unmi da uso nyamtra haba phibet uso jau te phi haban khet uso jau phibet uso nyamtra te phi haban khet hi uso nyamtra te lada menta phibet da uso nyamtra hakak per ka jong phi te dan mano ki ba bishni phi ki let klong lut yo tu sambai ba ro khon uba phi la bet ki let tep no da wep usmbai uba mler kam lani de ki sha keng lani de ki ai kamut ublay un le ka kamba utu ba phi la bet kamut utu hi un mi namar dan hire manu ru bala un penbakla ya ke ba phi la bet ublay un khang ublay un le ka kamba namar ublay jungi udon ka bor phi i u jisu jungi u ya halor duriau
Jisu jongi u le shibon ki kamba bat kumta ter te ka ba phi la le ka ba bahan em nga kwa bangan kuntu ye phi lang ba ro la da don manu bale sneu phim don kam ba phin khuslai na ka ban ta ki te ki nong le sneu ban perkhat ba la dang la le ba ka nu ru ba don ki nong penjot ngan nom la em kata ka bom la ban dong dan le ru em ya ka wei pa ka wei ka kam ka ba ka ba phi la le ka mot ba ka bainong ka ba ka wan bet ban wat lada kaman wat ha ka tu ka por ru han re kan wan ha ka wei ka por pat kan wan rengkat ka sut kan nom wan tang ka tu ka ba phi la dep ban le te na man kata ka jing sneng ka jing kun tu ka jonga hau ni usnam thamai ni phai lang ban nga na ka tien ka jong uble tang ka tu ka ni tali ki khot bible bat kata ni pet lang na ka jing rai sam shispa khat lai ka khot ka balai ka tien ka jong uble ko ong kum no nado ka ba mi ka sngi hado ka ba sep jongka kerteng utrai ka long ka ba dei ban yo ro ka tien ka jong uble ka ong nado ka ba mi ka sngi hado ka ba sep no jongka kerteng utrai ka long ka ba dei ban yo ro te ai ngu yo ble ngi yo ban yo ro yo ble nado bas dang uni usnem thamai ngila yo ban yo ro yo ble but ai ka jing ro ka jongi kan long tang na ka shintur ka jongi han re to ai ka jing ro ka jongi kan long ka ba mi nado ka do nun haba ong kumta kamur raba ong bayi ro bhada ka shintur ka jong phi han rai ki kam ki jongi ru kin long ki badai ro lada ublei u ro ya ki kam ki jongi kam pher la ki briu ki benyengi te han rel da ublei ru ben ki briu ru ki ben ka talet ka bashir khai ba te lada ro tang ki briu ublei mi ro ru kata ka bam don jing man toy ka bokong san lada ublei u yo i ki kam ki ba ki ba phile lada phi ro da ka shintur ka jong phi ro utrai kata kan long ka jing ku ka ba kraw na mar kata sedang de ki jing ruai ya ro ba ro ki sngi kirta ki jong phi kat no ngadap da ka jing sngo san da ka jing sngo melung ha ba men met ngi thia kham met hi na mar ba ki san ru ila yo perlok menta I pun I pha mi ki ila yo perlok te ila kham ya melan hi bat I na mar nga te ka bru ka ba shu marwe bit kumne la ka jong ka mon la ka jong ka perthai ngam ju thia mit ra la la poi kum ka ni ka sngi nga la dap khat arbaji nga la thia no hi te han re menta pa badon ya don arngut I san bat I cher suyam bat I pha mi ki te kamut ki ya melan ki ya shat ki ya ruai ki kum ta mo ai ngoi utrai te kamut nga ru nga la kham thia mit ken te habang la thia mit te ki ba sa hani ha po snong ki badang bun ba ki dang ya shat ki jing ruai prathai ki ba ban sngap ru sngo jinjar te rengam ben ye ki na ma bale ba kim pat sngo tho kim pat tip te da don manu ki ba yo I ka ni video ka ba ngaplat mental da phi yo I no re no ki badang sngap ki jing ruai prathai la da phi shu sngap la da phim ong long ki ni jing ruai prathai ublei ju sngo ba la da dei ha ka por new year ne ha ka por ka ba ra khe ki jing wa long bre utrai ne la da long ha ki jing khawai sngi kha ne la da long ha ka jing khawai shong kurim ne la da phi yo I phi hap ban kren la da phim kren u new snem u ba menta phi don kam ba phin kren no na mar la da phim kren u blai un sapan jing khen ngim dei bangin ben ha ba ngi yo I ngi yo sngo ba ki dang ya melan da ki jing rai per thai ki ba u setan u kwa ban kni ya ka jaka ka jong u blai kum ha ka ne ka sngi kum ka shitrik no yar ka ba don kam ya ngi bangin pendan buram yo blai u bala ay ngi usnem u ba thamai ba kan ra ka jing kur khu ngi hen re las dang da ka ban yero yo setan phitip nem la da phi las dang man yero yo setan ka jing em ka jong phi kam long ka bala kur khu hen re ki jing jar ki jing tem kin wan lap anda phi ya ma phi u setan un rkhe ane ko abani thu e phi la da phi yam la da phi dei ki te ki brio ki banang mani ro yo blei ha ka por ka ba jinjar ro phi ro ha ka por ka ba kamen ro phi ro ha ki e ba ro phi ro ha ka por ka ba ngi kum ki brio ngi nam la langi syakri blei sakat no ka don bai ka por ka ba ka jing tunjuk kawan ka ba ki umat ki jongi ki hap ban hap ngani thu e phi u blei jongi u jisu jongi un wan ban don lang ha jan jong phi ban nyat ki umat ki jong phi kum ban long ha ka por ka ba u Lazarus u la klat no na kane ka perthai han re jisu u la pen empat yo Lazarus ho u yap yang hadin te han re ha ka tu ka por namar u wei po wei u brio u hap hi ban mat
ya kata ka jinyap ha ka do laj no tang ka tuk ani ki ba ublei ubu bet kat kum ka jinya lam bastat ka jong u henry ki ba bonte ki hap hi bakin yap no bat laj no ka ni ka patek berriu ka jongi ladangi mat e ka jing rong no ngi no mat chu e kata ka jinyap henry ublei wan man rong no e ngi ha ki o te henry ha ka por ka ba ka Mary bat ka Martha ki mat e ka jing sngo si hato ujisu ula e mo ya ki haba ka yeng ka jong ki man ba ujisu poi sha to jaka ujurong ha yeng jong ka Mary bat ka Martha na markata lada pinang ban ya ro utrai na do basdang usnem hado banda kot ka jingem ka jong pi kamot ka jingkur khu kala long lupa ya pi lada menno pempat nang ban chakri utrai ka ni ka channel ka jongi kadon ban ai man sim ya pi ban hikai ya pi kum no ba pen jan sha utrai namar kata kadon kam yangi ba ngin hikai lem yiki weiru ngim dan kam bangin ben yaki namar ba kim pat sngot ho kim pat tep te hen rei lada la don mano ba yat ho bat lada pem ko ngo kata ka abjing ma bat ngana shushu ka tin ka jong ublei ka ba phila ban shem na ka jing ruai sam kala nong ka ba lai phun nyo ka ba baro phi ki ba bon hi phi la len dat bhai ka ni ka tin ka jong ublei ka tin ka jong ublei ko ong kum no ko ong tu pen sngo bhai la di ru hau trai tun ai ha me ka jing kwa ka don jong me ublei upa nangi bangin pen sngo bhai u namar balai ma ula dep shuwa ban pen sngo bhai ngi da ka ba ula IT la ujong ukon bala khamar we ngi klempan yo jisu ha ka jing em ka jongi henre ma ula dep ban ai baga kamram ka jongi bangi ru ngin ai ka do not ka jongi sha ngi haban pen sngo bhai ngi haban pule bhai ka tin ka jong ublei hapdeng ka jing bun kam pule haki por ki bala le hado ar pholen nong adang puli ka tin ka jong ublei ha ka shisngi hapdeng ka jing bun kam bat mentang a ju puli hin riu nyol nong namar balai nga puli ka ta nga haban pendwai ki briu nga haban ya slok i ki briu te nga haban duai shibun nga haban pen kre khu bor bat kum ta ter te wala kataru nga pendep hi kata te nga duai ru palat e ka shikenta duai hi shikenta la ne arkenta shiteng te wei pa wei kristan udon kam lada ulat kepor lada umlat shikenta u haban pendep lailenong u haban pendep shiteng kenta u haban ruai ada pi kwa ba ka nem sniu kan nam wan lap ya pi lada pi kwa ba pin om dan kam ban shepting ban kyu kum ba ki ba pon pha ki brio ki jukyo haba yo asngau gi jing thulu pa o kan saja kam ta han rengan ye thu ye pi ladana do basdang kas nem pilanang hi ma phin ai lot ya ladi sha uplei phim dan kam ba phin ki khuslai ai ru em nama nga bun sin ngani thu i phi ngam ju khuslai da nga yo asngau sa ka no ka khubor ka bas new sa ka no ru ngam ju don kam ba ngin ki khuslai namar fitep ne mu jisu haba uwan chakani ka perthai uwan ban long ka jingkur khu ngini pe Yohanes shipau akting ke jong ublei ko ong unong to wan henrei tang ba un yo ban to bat ba un yo pen yap bat ba un yo pen jot de ngang alawan bakin yo ka jing im bakin yo kerhaya karu ujisu uwan chakani ka perthai uwan ban ai ka jing im ba u ai ru ya kata ka jing dap ka ba kerhai kata ka de ka jing kwa ka jong ujisu ban ai nga ba dia pi na mar kata ka daw ladangi la nang hi ban le tangi ka mon ka jong ublei lada pisngo men bet ban le tangi ka mon ka jong ublei na do bas dang uni usnem hado ban da kut no bat hado ba kut ka jing im ka jong pi hi na mar don teng kibreu hapdeng ka jing kemen ki shakri ublei onda wan ka jing tenjo ki dom yo ublei ki ong paleng ala shakri hado kat ne balei ublei ai ka banga ngakwa bat ki phai din no
lada kalong kumta kamut kam don jingmut kata ka jing syakri blai ka jongi hanre haba ngi syakri yo blai na do ka mensib na do ka dot nuot haki por baro lada ngi syakri yo blai ngani tho ye pi onom don ka weiru ka sngi ka basniu ye pi hanre baro kandai ka sngi ka babha na mari ka wei pa ka wei ka jing tunjuk ru latmu khnang na ka benta ka jing bha om dei na ka benta ka jing sniu i dan kam bangin sngo tho e kata ngaha bangala duwai na hau blai ngala duwai na do usnem ar hajaran rio bat hadu mentau blai klem pajubab e ka jing duwai ka banga duwai te ngasngau kumba ublai ule benya nga bangala syakri ublai hadu kadneru balai ba uklem ai ke banga ngapan hanrei nga ai ngui ublai habanga ngasyong ban perkhat menen andang ala perkhat nga nyau i ke jingkur khu em ki khambon ki jingkur khu ban namar banga klem yo te ya kata kawai ke banga kwa ngam yo isu te ki jingkur khu wat kani ka yeng ka ublai ula ai kat kani ka yeng ublai ula ai hanrei klem yo i kani ka yeng ru ba ula ai nga nama belai nama ba ngasngau si nama belai ba ublai klem ai kata ka banga kwa hanrei ha banga ngala perkhat ngo ani kat kini ki jingkur khu ki jong ublai ngaban chua ngalong kumno mentang ngalong kumno badai hang ne ke ngas ngotho ngong a pleng ki brio lada ublai kur khu sakat no rong him yo i balai upen slam ye kata ka banga panru ba ukwa ban ai da ka ba khambes nama laslam ha ki nong tre ki jonga man ba ki mi ki nong tre nga jukur khu ki nama ba ki nong tre ki jonga ki ba bon hi ki de ki ba ha ki ba bon hi ki nong tre ki jonga ki la le ba nga bat kim shem la le sniu ya nga bat chua ba ken mi nga jukur khu ki man ba ki mi nga jukur khu bat ki ba bon ki nong tre ki jonga ki la yo ki yeng ki sem ki jong ki tamba ki yo ki yeng ki sem ki yo ki yeng ten ki yo ki yeng mdai gen ki yeng ki ba hadu kata hanrei tang ba ki la yo ka yeng bat ngala ong hi sien ha wei ubriu jong play ki nong tre ki jonga ki la yo yeng la jong hanrei ngapat hadu mentang adang shong wai utau ubriu jong ublei wong namar ba upen kre ye pi ke ba he ka ba bes ka ba kraw dei namar kata upen slam bat kala long shisha komta teka ka ba nga panru balai ba ublei upen slam ukwaban ada ba bes te takada upen slam umdai ba ublei jongi usniu tena markata ai ba na do uni usnem ar hajar ar pon riu ka dono ka jongi ka jingmut ka jing perkhat ka jongi kan long no ka batmai bat ngin chu ai ngu ba yo blei kum balong ujub ude ubriu bas ngau tho ong ba balai ti ngin chu priang ta ka sngi ka ba bahai ka bas niu rungin nam priang hanrei ka to ka ditang ka jing bu kan tin ha pedeng ka jing ngau khuslai hanrei om judan hire ka bas niu ka shudi tang ka tes hi kum ba ngaju ong barabor ba ha ba ki kena school ki le school ki ha ban don tes ban kan tiu te ki jing tunjuk ki dei tang ban kan tiu ngi dei tang ka tes ka ba mentana example ye phi udon using ubalate hang tai ubom don beniat ki tersim ru ladap khaplot ki beniat ru don syure ka wei ru te kalenti ru kadam tang ka wei ka phi hap e ban ya nang tai te ladap hi nut ban ya tu sing la ban le ai ru em ye phi na ma balai don beniat shu ki tersim ru don shu ka bo don la hira ban le ai ru ye phi te ladap hi ya la ka ya ka mo phi i ka jing job ka jing tunjuk ka long tang kumta ladap hi nut ban tur syaprang te henrel rapim nut ka mo phi la shu rem kan nama ubom nut ban ya te la rem em namar ba hang tai hak mat kadon ka ngap kadon ka jingkur khu ka bakraw ka blei ulabo te hang tai pat udon using uba phi haban ya nang to te da phi ya ben kamot ba utu using la ban ktakti e phi te henre namar phi sep tieng phi phai din no hanre la phi las ngau tho ba uta ublei jungi ulong bakraw bor malese uta using udon chi sha ka bniat ru ha ka to ka por un ksat ya ka shintur ka jong ublei un le kumno ru namar phi yo i yo abraham ha ba udon ni ka jinget ula pen mi yo lang so mo ban kenya phi i kadon chipon ki ba ublei ule ki kamba ne ma ka tin ka jong ublei te la da phi shunget ki baro ki long te tu ka riu kan thai ka bom don chu ai ru badan ta shi kham upuro ba ko pniang ka toru ka yo mat ka jingkur khu badon chipon ba phin da puli ha ka tin ka jong ublei te la da ublei ula yo jaka ha phin em ka mot phin singu thu ba don ka wei ka jing tun jo ka ba ublei la te ban pla ye phi
Tela da ublay laban pelat ya jing tunjuk kawan ha jing im ka jong phi haban sngo tho ba ka to kam dei chu ka jing tunjuk ka to kala dei ka punishment na mar ba phi le pap dan no ya da ya phi te hen rei la da phi la sacrifice do ka jing sngo nat ka ba ka perthei ka le ka ba ublay sngo ba la dai ta ba ro phi kan ta phi kam sngo ba phin chong mar we nai ki lok ka perthei la phi shong mi tang baru try ru how news nam thmai phi klam dan manu phi klam yo bani lek men kom ba ki we ki yo ki ba lek men baru try ngo ongin ki ba lek men bat ka perthei ba ki jing roi perthei ba ka di kiat ai la dan bala fu ni nga men met kong ngadon hajan yeng jong phi tang ba nga la di ta wa nyang so pet ting ong ka ta te ka long ka ba bakla hajaka ba phin chakri yo try hajaka ba phin sha da jing roi try hajaka phin di da ka sha di da ka don phili di da ka ta ka da wa nyang so pet te long se ai te syukran parsi ken rei ka bomut la di kiat ken tok te kam long ken ka badai lada o makna badi tang tok ru kamut kam ju bahana mar katuhi ka ba khendiat katuhi kan saya lam sya ka ban pensniu na mar ngala lap ye wei parlok jonga ubangam ju tip ba udi kiat ru hanrei ngatip pa na wei parlok jonga wang udi hi tang ba ubriu ubas standate ubriu na mar udi ubriu bas standat udi be tang khendiat kum tu ha ka por bamja tika perthairu kam dan batep hanrei ngani thui phi kat badang mi kisngin em lanang kiu ko taka jing di kiat hado baka pau perthai hado bala thia shal la thia shal ti sha singking hado ba lamut ban shimru wat ika jing em la jong hanrei ai ngu yo blai badon ki baduwai na ka benta jong u na mar kata menta u lalat na kata ka jing di bu at na mar kata don ki bri ki bang om lele mangi ki bandang om dei baka kiat kan sin share ngi hanrei mangi ngin sin share ka hanrei ngani thui phi ka bas new la da kala yo jakka on da kala he on da kala klan pen sin share phi ka maka ka sin share na mar ka ta ya no hi ka bas new wa jukta kidan ki ngan chu mat u new khoi ni ulong kum no ngan chu mat u kwai ulong kum no ngan chu mat ka kiat ka long kum no ngan chu mat u drugs ulong kum no ngan chu mat ngan ya lang ba to ubreu ba ngatip ba udai nong manik su balong tam ta tang bangan yo tip kum tam ta hanrei sha ngop sha penlim na mar kata la da phi la yo ihi pa ka dei ka bas new wat nam kata wat nam mat wat nam taba namar balai namar ba pin sang ngop pin sa jinjar namar kata usaitan haba uwan ka bible ka yatho ba uwan dera tang bu unwan to hanrei uwan ban penjot sundan na penyap sundan namar kata ka syong hanga bat hapi phi kwa ka jing em ka badak kerhai ne phi kwa ka jing jinjar ne namar usaitan uwan ba banto ika jing sok ika jing kmen ika jing kot ika jing khia ika spa ika pau bat om tang kata un penyap sendan haka por bu dang sedang ne em upen bang te usutan dang sedang tho tim ne em dang tho tang sitingka layo prap ho tingka adi la sngo bang la dang ngop hadin poi hadu ba hab lilam ya yin ka sem dan bun ki bala lilam ya yin ka sem da ka ba ya tho tim da ka ba ya khalai tena mar kata ni hab ban sngo tho bu usutan upen be chua ban yo ya phi usetan upen be chua onda ulangia kamun un sapenyap kata kadeka kam jong usetan te henrei la phi kwa shi shahi ba uble yo ban kur khu ye phi ka tin ke jong uble ko ong kum nuang ni pe ka ba khat do jing pen pau lai ar phong hakmi ngayeng hajing khang bat ngatit lada unu unyo asngau ka tien jonga bat un ple ya kata ka jingkhang an wan rung hapo ha u bat ngan ya khawai mit bat u bat manga lem bat ma u lem bat nga u ble hadu menta u ti ka jingkhang ka do nu jongi ba ngin le tang ka mon ka jong u ble u ti ka jingkhang dei tang kawai ka kamera hare kawai pa kawai ka kamera ngi habane chat ba namar kani kam dei tangi ki bompat kala ka bomut ka de yang ngaru ka de ya piru namar teng ngi ai tang ka do not teng ngi ai tang ka kajat teng ngi ai tang ka kti teng ngi ai tang ka khmat ngi haban ai ti lot chow ble bar khwai ki skor wat nam ngap khana lorni wat nam ngap jingrai perthai haba ngap ru ngap ha
Uthlit ubangin kerentang ke ke batai. Uthlit ubangin platang ke babaha. Kani gede yang ngaru umdai retang episia. Ki khmat ru kham tam ka mobile ka de ka wai ka nong syukor ka bakrau na ki bakrau tam na marwat ki breu jong blai ru haba ka mobile ka dan hakti haba wan ki ki bom ya dei satia hatu phi kloin em ban chunyon bet not interest. Ne ong to kan pet khendiak na sapan map na jisu. Kata kalong ka ke babakla. Pi hab ban pet bah. Ka kejat jong pi shanu ka lej. Kakti jong pi haba pi trei kanu ka kam hatu pi train em da ka dot nut ka bakmen. Hatu ka khuj nem kakti ke jong pi la da kakti jong pi kalong ka bakhuj. Ngani thu i pi ki jingker khu ki jong ublai ken be na den jong pi bat kin lap ro pi bat pin yak hawai ken bat utra jisu man la kasngi om dei retang hisin hisnem. Haba ong ka jing khawai pila sngo thu ka jing khawai te la long be kum hayeng sim hi ken ba om dan jing duna ru em kita ki ba i utrai kata ka por kan poi ka yeng ka sem ka jong ki ba kat ki ba wan man rung ka yeng ka sem ka jong pi ne em onom don u wei ru u ban mi thli namar ba le ba dap biang ba la khu haba duk haba jinjar te watang ka ru don ki bom la ban ai na mangalalap ye kata sha mau pat ngani thoi pi ba jinjar ha hab shutit ka da hab ban shutit ka ki kena school ha ka jing shit bapli ki wan mare wot ki wan mare ki le rung hak we ke dukan ngana mi kerteng syabe kata ka dukan kena pelem ber ka ro ba shutit ki be dawan ha dukan chunga ai ngoy trai nga ai be ngam ju khap nap re wal da shutit ru te ki don ki ba watang ban ai ka shiklat la nama balai bom dan jing gurku te gurku kum no kan ha ba baro hisngi syukur ku ba yu trai menta ada menta ibado menta itrei siapa umroy bat uwei ubreu ba kerteng ba ayu ngam tepra syuong kan te dal akut benai wan pan tulap nanga ngan ai mo hisin arsin te da syupan kendia konset te yo lese yo ngalaban ai man u benai ngalamu ban ai te ban kumentale te da ka baburam bleun map yang ngahap ban te kularu bat uble ba mano ro ki bawan ban yang hajan jo ngam jula bangan ai ru em no balai ba ngadang snayeng tang kaja kasyate ngam ju pendu e kata te henre haki elite ngam la re henre tang ka be de bat ka bam ngalaban ai nama balai namar bangadang snayeng te ngai ngu yu blai ban sna kat e ka yeng kam dei ka kam ka besuk henre ngatip batang shula dep kini ki baro onom don hi kita ki ban let thli na ka yeng ka sem ka jonga te ngai ngu hi yu blai ba judan hi balet thli wat hadu mentaru lai stam bakim tre hi banya di sha banya shongkai bat ngi lane bangin lane ki klem ya thu lupa mangi sa shane sha nong kondong ngim yo bangin pen kre lupa lai no stang kata hi henre ha ki por ki bangam pat chakri yo blai kamot tang ka tanga yo hi ken ban ai henre ondang ala chakri yo blai kamot kam dodon kum kata ka por ka ba ngan chupa thali ki brio namar kata ngi don kam bangin chakri yo blai ho ngam pat dap kerhai hadu mentahan renga kren ni jing dap kerhai hauni usnam hajar nriu hajar arpun reu ma menga hajar arpun reu nga kren da ka jinget ba uni usnem on wan ra ka jingker khu ka bakrau nga kumbanga kren ya phi bala phi piang yu jisu ha ka diga sngi na du ka mensim baka khmat ka skor ki jingmut ki jing perkhat ki jat ki kti u thalet bat kumta ter phi ailot show blai ki jingmut par khai phi ailot show blai phi ai ka por ka ba khamba show blai ngani thoi phi ba ublay un pendap yang ka jing em ka jong pi na we usnam ba nget uni usnam un long usnam bala kur khui kita ki bale ka mon ka jong blay ba kumju yang ngaru ba ngan long ka ta ka breu ka bala kur khu ka ba ngan nam pha thali ya no ki ba la ban wan man yu ka jat ha ka yeng ka sem ka jong nga namar hadu menta ngampat la ban long kata ka ba 6% let's say like 4% ngala lahi bangan le bahai kita ki wan rung hayeng hasem ka jonga da ka banga ai ka da ka banga ai ka sya ka dot te henre 6% te ngampat lahi na mga dang bun pala ki jinglut te henre ngadon ni ka jinget te lada phi baro phi don ni ka jinget te to ublay unyo ban kur khui phi baro te nga kwa pen pen bot na den jungai ka ni ka jing duwai ka bangan duwai ba to ai ba kan long
ya phi kat kum ka jing kat kum ka banga duai nan du ka do nuot an duai ka ba lengkot ka jing duai tang ba ai ba ka jing duai kan long ba ki ustat ha khmat jong play to ni lai lang bat nga ka jing duai nga ai ngo ya me u play ku pa jungi u ba ha beneng namar ba me long u play u pa ha nga ai ka burom shame ba me la ai ngi yo ni usnem u ba thamai kasnem ka ba pranai ka bas ni ai ka burom shame au blay ba it jonga ai boring hi bangin la ban klet no ai ki berem ki bangi la kumpas ngosi ya me ha ka jing ya lenti ka jongi hanre menta ka sngi uni ushi tarek jong 8000 apun reu ngin em ka jing em ka pens ngau ba ya me nado mestap hado bangin da lech pat cha jing thia hado bangin da yo ka wei pa ka wei ka sngi ka wei pa ka wei ka tayo bat wei pa wei ubnai bat hado bangin da yo pat u snem u babot bat baro hi ka jing em ka jongi ngi kloi ban IT no hame bat ngi bat scam bat ngi bu ru ya kane kajing kut jing mod ngi bat scam bat ngi bu ru ya kane kajing kut jing mod ba ngi nam pen ngau si ya me hanre bangin pen ngau ba ya me bat nga ngai scam ba kan nam snew kanam don ha ka jing em ka jongi baro ki sngi girta ki jongi hanre ki jingkur kublai ki jong me kin dap biang ha ka jing em ka jongi bangin nam sngo khuslai ai ru em hanre bangin long ki bala kurku bat ngin la ban kurku ru shiki wei bat ngan duai ru na ka bantai ki badon ka ram ka sya ki badon ni ka ram ka sya phila ban duai ha ka ni ko por bat ki bom don pat phin duai lem na ka bantai ki wei te phila ban duai ha ka don ka jong phila da phi don ni ka ram ka sya pan bot na din jongai ka jing duai kan duai stat bank te la da phim don duai na ka bantai ki badap ram dap sya hallelujah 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 ablay ba it chunga wan atrai kra ban ai ngo eme na me long blay ba ha kan ko pa bi chunga wan man wai na ka banta jong baro hi kan ko pa bi chunga ki bang don ni ka ram ka sha kan ko pa bi chunga wat ka shakri ka jome atrai kra ngadang hap an siu ya kan ni ka bai jaka kan ko pa bi chunga wan atrai kra ban that madan ya kan ni ka ram kan ko pa ba chunga ba kam de ban tak ti ka shakri ka jome da lele ru em re uni usnam on perlai loit no yang ada shisha kan ko pa ba chunga ba ngada duai ru atrai kana nak banta paro ki badan ha ka ram ka sha atrai kana ngaduai atrai kana bikin laban me ban shakri me ban le kamon ka khoi ka jome pada shisha kan ko pa ba chunga ka ram ka sha baro ka ba ki don kin lait no kan ko pa ba chunga ba ngada duai ru kan ko pa ba chunga nak banta ki pom don khon don kti men ai ki khon ki ti kan ko pa ba chunga ba ngada duai kan ko pa ba chunga ki long sem ki bajot ki ba pra baro atrai kana min yo atrai kana pen bhapat kan ko pa ba chunga ba kur khu ya baro ki badon hapo ka YouTube channel jonga kan ko pa ba chunga ki badon hapo kontak number jonga atrai kana ha ki WhatsApp ha ki group kan ko pa ba chunga wan ban IT pa ha ki sang ti ki ba khoi ki jome ngadu wai na kam ta ki nong tre ki jonga baro atrai kana ngadu wai nam ta ki parlok ki jonga baro ba ngadu wai nam ta ki nong shon ki jonga baro atrai kana bikin yo ka jingkela ka ba mot atrai kana ba men yo ban kur khui ki kan ko pa ba chunga kapor ka balengkot atrai kana ngi yo atrai kana ban wan atrai kana ban penlong kini ka jing sna jia sang snam thamai kan ko pa ba chunga renga nget atrai kana mes ngau yang kan ko pa ba chunga langi long tangkum ni kan ko pa ba chunga khendiat atrai kana han renga nget atrai kana ha bangi le ke baro ngi le penan buram me bangi le na do ka do not kan ko pa ba chunga nget ba mes ngau bat atrai kana mes shams ngau ba ngi kan ko pa ba chunga ka jakaru atrai kana kamlong ka babit ka babiang ngi atrai kana bangi pelong
seng atrai kena tang bangan le video ru atrai kena ngam ngau thau atrai kena ngam ju yo hok ma le video na maka jaka kambiang ken ko pa pa e chunga nga ai ngo mela ai ka yingi hoi pangim padap atrai kena kadang len ram ken ko pa pa e chunga re to men kor khui ka shakri ka jome ka jing kor khublai ka jome ken ko pa pa e chunga bangan yo ban le video ha karukom ka badai atrai kena atrai kena bangan pen i atrai kena ya ka eken ko pa pa e chunga kabangan pen i ha ka jing ngau sarong jong ka do atrai ka han re ka paro ha ka jing isuk ha ka jing ikho ha ka jing itenat ha ka jing wandur atrai ka ba ki ba ngap atrai ka na ni ban ngap ha ka rukom ka badai atrai ka na pakan long ru ka ba itenat atrai ka na man melong ublai uba disiplin atrai ka na me kwa ba ki paro ki long ki ba khoi ki berhenti atrai ka na han re ha bangim pat yo kalat ken ko pa pa e chunga compare ka jakala ka long kumno ken ko pa pa e chunga han re ka do no jongi kan long ka ba kham tam atrai kana han re ka shakri ka jome ka kwa hi atrai kana bangan yo ban le ba ken ko pa e chunga ha banga le video ken ko pa e chunga ha banga hi kai ki lo ki jor ken ko pa e chunga ba banga pyang sngo ba ye ki briu shaka yeng ko jonga kwa hi ken ko pa e chunga bangan ai ka jaka shong ye ki ka ba byang ken ko pa e chunga bangan yo atrai kana ban slok ye ki ha kar kom ka ba ja that ken ko pa e chunga nget uni usnam onwan ra ka jing kor khu ka shakri ka jome ken ko pa e chunga banga nget atrai kana ngan yo ban ai kam ye ki ba bon ken ko pa e chunga ke men sim ki ba koror ken ko pa e chunga ki ba wan ban wat kam wat jam na ka shakri ka jome kin yo ka kam ka jam ken ko pa e chunga lang ba ki jingor khu ki jome ken ko pa e chunga ngai te kular bat me ha ka ni sngi atrai ka la da me atrai ka men yom pendap e ka jing kwa ka tonu ka shakri ka jome atrai ka shakri ka jome ru ken ko pa e chunga kan pendap atrai ka e ka jing kwa ka tonu ka jome ken ko pa e chunga banganam le ben atrai ka ki nong tre ki jong ada le ru em ken ko pa e chunga han re boro ki sngi girta ki jong ki ngan yo ban le ba ken ko pa e chunga boro ki sngi girta ki jong paro atrai ka ngan yo le hakamon ka ba khoi ka jome mang dwai atrai ka de ka ministry atrai ka ba mela ai hangi ken ko pa e chunga kan long ka bala kor khu kan long ka bala penya de ka jing penya ba start ka jome ken ko pa e chunga dwai ka balang ublai atrai ka banga ngadon ken ko pa e chunga dwai ka balang press ki balang ba pher atrai krar ki balang fellowship ki ba pher atrai krar ki kan hon balang baro ki bangamla banjer kerteng atrai krar ki shakri ki jome baro atrai krar man kor khuken ko pa e chunga ya baro atrai krar peng long kita ki shakri ki balang atrai krar ki bala ban ya hakalan ti ka badai ka jome ken ko pa e chunga o nga ai ngo ye me ken ko pa e chunga ngai ngo ye me atrai krar ngap tiang singo bhai nu snam daga jing men ken ko pa e chunga long bala kor khu long ka buram shome ken ko pa e chunga ngani ro ye me klem that ngan mane ye me klem that ngan ai lut ke buram shome ken ko pa e chunga men le atrai krai ki baro kat ba kum ka man ka ba khoi ka jome trying ai ti ka jing em ka jongi baro phar ha ki ti ki ba khoi ka jome to yo lu me ka buram baro khoi ngapan kerteng ka buram bortam ka jome jisu panana nazrat hallelujah amen but amen to blin yo ban kur khui phi baro khan ya ro itrai